Blay pi agan nga singi ngit blay biang ikakot kalam prang ya kajing im baru blay. Pat ka benta ka penikong kalanong kepesan. Ngidei ban sedang da ka ba pen khoi ya lade. Kisentiu laong kanong let kurim ba khoi. Kila kmoin halor ka kendau ka ayam ruai ka lapoi. Na kitab jing ruai ar ka ar. Ki e ki sentiu kadono jengi ko filotia. Kelempep ki jing anun babha jengi. Ki tang supau ni dei ban sim ya ka wat thiu nyut ban pom na ka jing ya tiblem jengi man la ka kam ka bom lar kam bat ka bom don jing mut. Kenang ba enduk syong kurim ya unong Israel ka kentei ka balong kanong we. Kadai ban lau ya ki jan ki ba kapong kum kanong syatan koidi. Kap ya ki tersim jongka. Pat ki ya ka klik jongka. Ini siya mekane ha kitab Deuteronomy long kuba arpuway kat ar bat kat lai. Namar kata uta ubawat ya kurkom ban long kum ka kurim jong ukris udai ban loit no ya ka jinglong barim Bad ban pong da ke jinglong batmai. Mengisyam hai siti Paulus syaki nong Korin, syaki nong Ephesus, nong keba saud kot kat ar bat ar pusau. Da keba kentat ya kepop, nang ta da keba nang pendrit bat ot no ya ki ba kang lenti, ki ba penjingai na ke jing e jong blay. Kasim jam baningkong jong ke jingkot jingkia mensim, kalong pan pen khoi ya ki jing milen bapok. Paulus bakoi usya pen khoi ha ka sikhlip mat da ka balong uba la khoi pura. Kumba kalalong bat ka Catherine bakoi ka Genoa. Ka Maria Magdalena bakoi. Ka Pelagia bakoi bat ki waipat. Henry kani ka rukom pen khoi kalong bet ka kam pla bat ka bom juk hamjia ha ka rukom long jong ka jing ai kumba ka jing wipat jong ki bayap kalong ha ka rukom balabu lamang bat ngimdei bandawa ya ka jing pen khoi bat ka jing pen kot kumba julong barabor jong ka met bat kumju jong ka sim ka urlong suki pasuki da ka jing kiu suki jai da ka jing yai pen baha da ka jing let sitom kumba kato kat nepor ki angel ha ka jing king jong u Jacob wala ki don ya ki thamnyang kim her henry ki kiu ki hier ha ki kerdon iwei pa iwei ha kar kom barenti uta ubayeng joy na kapok sya ka jing rublei layan ujor ba ka step ngap kumba tho ha power sau khatra haba kami kam be no kensan ya ka jingdung henry suki pasuki kumta don ka jingong ba ka jingkot ka bawan suki jai kalong borbor ka ba kham tikina ka jingpang jong ka donot kum ka to ka jong ka met kawan halor ka met ukulai da ka jing stet Henry kejat suki kumbaya daka kejat. Namar kata ngidei ban long ki baslur bat ki bayaisha ko filotia hakane ke jingyale. Wow kalong ka basyosi ban yoi ya ki brio anda haba ki sem ba ki ngat habun ki jingduna hadim ba ki lale rublei kato ganepor kila sedang bandeng ban sayong bat bandu ijing kermen kila jan ailat ya kad no jongki ban syarong no da ki jing pensoy ban ino no ya ki e baro ban dek pai se ki jing im ke ba mensua hanre hakawai pat kalyang ki don ru ke jing ma ke ba kraw ki ba da ke jing pensoy ke ba long mar khongpong kila syak penget ba kila syak pelait na ki jing dunai jongki haka singi banikong jong ke jing pen khoi yaki
Kini kinyau yelade ki bajanai wat haba kidang shu sedang bat ki persang ban her klem ki thap niam. Ko filotia ki don ha ka jingma ka bakrau ban pang biam. Haba ki la weng no kloi lan yelade na ki kti jong u doktor. Wat ke shua baka jing shai kan mi ong unong tu lupa yang joy tat hadu ba pila shong sam sispar punyau khot ar mau daladehi ula imsngi yakane ke jing hikai wat la ula dap sum bat ulong ubakoi udwai ba enang pun khoi ya u shu shu sam san puwei khot ar ke jing milen jong ke jing pun khoi yelade kamla ban bat kam day ban kut no kat ba kidang im namar kata to ai ba ngin om sha pen kulmar jumut da ki jing dunai jungi namar ka jing janai jungi ka shom ha ka jing ele persha yaki bat ngimla ban ele persha yaki lam dang yo I yaki lam nengi la ban job persha yaki ladang ngim pat ya kendu yaki ka jing job jungi kam day bangim tip ai sapang jongki Henry ban om ngop haki bat ban sya pendik haki kam bat ban sya pendik haki kam long kaju kum ke bangop haki kane ke jing yakun baken jam sim ngidei ban sya pen men sao teng teng kenang bangin duk pen blen ya ke jing singaurit Henry ngir om sya rem like no haba ngidu ya ke jing im ne ya ke jing silur kumba ki jing duna bat ki pop barit kimla ban sim no ya ke jing imen sim jongi ya ka bangi du no tang da ka pop bayam tang ka wei ka badon kam kalong ba kim dei ban penlong yangi bantu jing kermen to pelait yanga ko trai la ong David na ke jing khau e bat na ke jing du jing kermen ka sam san pusan khat san ni don ha ke jing long ke bakmen ha ke ne ke jing ele thama bangin sa job barabor kata katba ni da kwa ban yakun tu la kot kalong ke basan jong ke bentak benikong jong kalam prang ya ke jing im baru blay da Francis de Sales bakut ngin septeng ya kalong ke ban riu ha ke wipat kasni sa tayo banwan